Hakawai ke jingjia ke basngusi ki sangut ki mensim breu bakodor ki la Khlad no hashen hadien bakatrok kala kelano hashi tenglenti ka badang tmu banlit bu ya kinong le jinga seng presbyteri jong karilangam presbyteri haka balang presbyterian mau kumkha kini ki sangut ki dikit khot jong ka standing choir jong ka Balang Umdang.